Haka result MP Lok Sabha Shillong Parliamentary Constituency menta haban up satang ba katnat election kan penbenano yu kertong ubajob ubana kaseng Voice of the People Party Dr. Ricky AJ Singkon hadin mulayo sanlak tam teli ki vote haswa ba katnat election kan penbena ya ka result kata hakapor sau position miet u president ka VPP uba Arden Mila Baseomoy ulwan poi hapulu ban ai kuble yu kertong ka party bat habakren sikilap thai kubor ula kren ba ka jingjob kadai ka jingjob ka bopai ba ai ka jingmom dan jingshania ya ka sarkar nakaliang uba Arden uloong naka jingjob ya ka election MP ka VPP kan lej bandawa naka sarkar India ban pentri kam ya ka ED bat CBI hapo ka jalame kalia I kumbang ila dat ban keren hi nilej kipat ba lara ikimat mau kumba pitip kawi ni kimat kiba hakmat e kacung kedai persya ke bamsap kabar kedai persya ke moh nilej ma persya kita ke jingduk ani ke poverty nang ka jing le shiliang khmat se ka don ke equality kumbang I hakim lang salang pring ki pai ba nong song snong kita hi kide ki mat ki ba hakmat e kawangi ngendra bat khamtam hadin ba ngelayo ye gani ke jingjob ba ki pai ba kla ke jingshania ka bomut ba ye gani ka mat bangi ngi keren kam de ki bangin kut tang haka jela ka jing ngira don menta yu griu jingi ban le ho Delhi ba ki pai ba ki jet o banra ye ki mat kum ka kam bamsa balingim ji ba kan don ki ED ka CBI ha gani ka jela ka jing ki don chibon ki kam bamsa balai tang sikui ki jela gani ru ka de ka bangi ngin simkhia agalia ka party bangin ya keren baga government of India kumno bangin ya khun ya ka bamsap agani ka jela ka sini ngin keren ru ya ka jinglong ka jingman mo ka bakta yangi kom ka jela hani lingba u MP u ba pat ba ki legit agani ka sini government ba tin agalia ka jungi hi kom ki nongelam ka party ka mensim ka ba smorit e mo ni semua ban ai kuble yu pai ba ka ban kong yim la khem da ai ngobi ble chu shania ka bangi ni don kala pelongi bangin yo ya kani ka jingjok ka don burom ban nganget kan dei ke history aga jelam ke halia abangi pai shaka jingkershan ka bangi yo na kaleng ji te ngin beteng hakita kimat ki bangi ngila keren ki bangi la pertah ke for election but ngindang yai tray sitom ngindang yai penpai ke jeng tray ke jeng parti nangis Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat akabathau bha. Kam kata ikadur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya